Narumpayu Nioskum, Kachananam Daki Padba, Gabriel Nyotar. Kawai ka office jong ka Khasi Hills Autonomous District Council KHDC, Harani Jirang, Riboy District, Lapandan Kamdo Way Dakar, Bala Ito Kerteng Kumu Bipol Das, Ban Pulang Jakasa Ikinong Trejong, Kibawan na Kijaka Bajangay. Kumanpen Pao, ka KHDC Kalashinay Katika Office Menchwa, Kum ka Beat Office Harani Jirang, Kum Shibenta Ban Yadaya Upod Usang, Namar Kadan Hakapot Meghalaya Asang. Mereka Katika Office Hadin, Balakang ka NGT, Banti mau bat ka jingkhang pomding ka Supreme Court kala kalaying ja no labon sen kat kum ka jinglap jong nong thok khubor katika office jang ka KHDC kamdon wat tang ka signboard bat pen I ya ka jinglong trai ya ka yeng ne ka jaka wala da kam simpen tre kam nre kala shu I menta da ki snam kamdon nong pet nong sumar shu tang namar bomdon jingmi na ka jingkhang ti mau kani ka rukom tre kam I sebai ki tanat sokar bat ka council ka penjam renew ya ka jat penriu bat kawan ra ka jingkul mar iki pat ba hakaput ka council ka bakam bat perta I jat penriu ban penne ya ka khandau ka siap bat ka riti ka dustur ka dai ban simkhia ban pentre kambiang ya ka teka office bat lada ka trekam amtang bakalong maupun re kalong ro kum ka sti baki para khasi kin sngo shngan ban yat ban yeng na ka teka lenti namar ha ka teka jaka ka asam ka persang ban yok kulun Yaki Jaka Meghalaya.